U Myntri Rangbah ka jylla u la ai ka jingkular ban pyllait noh khyndiat ka tulop ba dang sah 15 bnai jong ki nongtrei ka Mawmluh Cherra Cement Limited hashwa ban kut mynta u bnai Nohprah. Ïa kane la ïathuh da u Bah Shanlang Diengdoh, President ka Mawmluh Cherra Cement Employee Union, haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri Rangbah ka jylla ha kamra treikam jong u kaba don ha Secretariat ha Khasi Pale. Ha kane ka jingleit ïakynduh ïa u Myntri Rangbah la ïasynran lang da u Bah Weilad Meki Shylla. U la ïathuh ruh ba na ka liang ka union ryngkat bad ki nongtrei da kawei ka sur ki la rai ban weng noh shuwa shipor ïa kane ka jingkhih shong shah thngan kaba la sdang naduh ka sngi ba ar mynta ka taïew. Hynrei lada ka sorkar ka dang ïaid kumne ïa ki jingdawa kaba la buh ha khmat, kin sa pynlong biang ka jingkhih ha u bnai Kyllalyngkot jong u snem 2021 ban wan. Halor kane ka bynta ka dei hi bad ka factory na ka bynta u long ban leh ïa ka upgradation ryngkat bad ki offer hi kiba na ka liang ka government hi ka la tyrwa namar ka kum ka jingkynduh hi ryngkat bad ka union hi ryngkat bad ki stakeholder ha ka 22 tarik jong u bnai July 2021 ngi la ïakynduh ha kane ka bynta. Te ïa kane ruh namar ngi la buh hi na ka liang ka jong hi ngi la pynshai ba ka nyngkong hi ka dei ka tulop, kaba ar ka long ngi kwah ïa ka stabilization jong ka plant ban ïaid noh namar ka jingbym ïaid jong ka plant ka buh ka hamper ïa ki nongtrei. Te kaba lai pat ka ha kaba ngi kane, kane ka option hi na ka liang jong ngi hi kum ki nongtrei ngi hap ban ong kano kano ka offer kaba long convenient na pdeng kine ki lai tylli ka mut ym ban close ïa ka factory, let's say kum kata ka joint venture ruh, hynrei ngi na ka will jong ngi ki nongtrei baroh khoit ngi la agree ïa kane. Te ka long pat kaba ka status quo pat jong ka union ka jong ngi kaba don kaba dei na ki nongtrei hi ka mut ka dei ban neh. Ka long ba da kawei ka sur na ngi ki nongtrei hi ngi la saiñdur ba ïa kane ngin temporarily ngin suspend noh shuwa tad haduh u bnai u snem thymmai ha u January. Te hynrei kaei kaba sa shisien dang ngi ban dur ba ïa kiei kiei baroh ki dei ong kumba la pynshai da General Secretary biang ka long 100 ne 100 ba ka sorkar ka la kular hi ban ai 100 tang ba ngim tip ba dei ka 100 kan ai ha kano ka date. Kata ka dei mo ong namar balei ba ka mengejek hi namar ba ka daw hi ba ka pisa ym lah ban ai ne ka por namar ba ki don kiwei kiwei ruh ki bynta ha ka department ba ki don ka pisa. Te hynrei ïa kane kaba nga phi lah ban ai kano percent ïa kata ngim tip. Te hynrei ngi la rai pat na ka liang ki nongtrei ba ngi ïa kaba mynta hi kong ojar ko hapoh u December ngin pdiang ïa kane ka bynta. Te hynrei lada ka dang dawa pat ïa ngi ban dawa lehse ïa kata kaba katkum ka jingkren kaba ngi mynta lehse ngin hap leit haduh u bnai January ïa kane ka program ka jong.